Ka Neutrap National Youth Movement HNYM lingbau ba Louis Dr. President Kalamaham ya ka All Khasi Hills Achek Federation AKHAF bakam day ban muslia ya ka bha thungkam jong ki khasi jantia kat kum ka reservation policy khat khandai spa nyopuar. Uniu noi lam uloong ba jing dawa ka AKHAF ha jing tho sa ka expert committee ban ai bha ikjat ban riu garu ki ba shong basa harilum khasi jantia na ka bha thungkam jong ki khasi jantia hi kam long ka bayahap. Ulaong bagajing dawa ban kata ya ka 4% balambang ya ki general category kata ban yo sa % kalong ka bam la ban pedian. Adien ba UI ya ketuga ka jimi jong ketuga wei ka seng jong ki garo ya ka ba ki la khat ka je jong kata ka akhaf na ka All Khasi Hills Ashik Federation mana kala. Tekane kade keseng jong garu ki form ya kane keseng na marba ki detang kita ki garu ki basa pot usam jong beri trap. Kane ke cip permi jong ki kane keseng ha ke jisno tho jong ki kum ka chen wayam so ba kade ke dak jong ke jingma ke ba khral ke ja beri jong. Pat hadian le ba ki la pha sa ke city sa ke expert committee ke bede ba kata ka jingtawa ka jong ki ban a jingmot ke expert committee. Bahkan day bangkita ya kasal 4% ke bahak curi garo. Bat kita kerpa di expert committee bakim day bangkita x 4% curi garo. 100 ki day bangkita ya ke 4% ke balamang ya kita ki general kategori bat ki other self-tribe OST 4% kita ajimur ki ong ba pra persen de kini ano ana kita ki general kategori pada OST. Kamut kita kin sa stang kharar te kinwan no sha ka kuota jong khasi jantia 4%. Te plus 4% ka bangiyo na 1972 kecing ajimut dengan ka akhaf kan kalong kuota. Kamut plus lang kata ka fra kalong 4%. Undai tangkata kita ajimut ki ong ba ya kata ka 4% pat. Dai ban kan thuk lang ya kitu ki garo ki basyong ki basa hapo uput usam jong khasi jantia. Tekata kadai kaba kum kaseng kan Neutrap National Youth Movement kan mempriang dalele ru'e ya kani kajing ajimut jong kata kaseng kaba wan banseng ya kata kaseng ke joki hapo urusan kabri Neutrap bat kaseng ke mahamjur ya kani ka akhaf bakam dai banwan balance start ya kakam jong reservation policy hapo put usam ke bede bat ke kota jom ke jabendril Neutrap ke jom ke expert committee ke de melong ke bapet banyak bha ya kini ke kam namar la bakla ke shem kini ke cing ajimur jeng ini iseng akhaf te kan sami ke kandrum ke bakrau bat nila bo lupa ke jemahan yang sarkar bakam de bakla namar lada kita ki garo Kebasyang masa apa upur usam jang kabrir Neutrap kiwan kam kentino ya ke reservation jang kejak bendera kejonge kata kamut kila wara ya katma hapo kejalam kalian namar balai kini ki garo ki basa hapo upur usam jang kabrir Neutrap ka chenwa yam hi bat ka sarkaru kade banyau ya ki kum kita ki other scheduled tribe ki badan ki bayastrium bat ki pat kejak bendera Kiku kiru, kidan ki hamar, kidan kiwi kijak berdiri ki ada ST, apa ke state ke sini. Te kini ki garoru kimbet ban wan dawa ya kata ka baha reservation ke state level. Da ka baong begitu ki badan apa Khasi Hills de ban ailang na kata sa 4%. Te katkom ka Supreme Court ruling bat kiwi ki jing batha nak sarkar pedang. Lalat la kedau syai. Ba kecing baha i reservation policy hak state level. Khamtam ya kisul tribe ke badan kisul tribe la batha wadak Supreme Court ruling ru badai ban pet ya kajing bon pa jang kata kajai benri teka HNYM kalali ajing mot ya kane ka sitting la pha su chairman bat secretary jang ka expert committee ru ha ka bangi la ka dawsyai ba na kalian ka expert committee ka ban board ya Supreme Court ruling bat ka central acts kiba ong ba dai ban pet ya reservation policy hak state kat kum ka jingbon pa jang kitu ki difference community ke badana kata state terlada ka expert committee ka bakla ya kane
Next kam bana kaliang jom kajat benri hanyu trap trai kin nom song that bakala man mi kajing kenum ka bakrau ba balingi akon ya kania ki samla jungi ki badang kuliah ki bapli kim tep kim pas ngong thu ba ya kania ka reservation policy kamut ayur reservation ngasgo ban ong ba kani kajing dawa jom kani kasanggaro po kasils ban mang sau pra person kata na kaliang kasang horkit hordang ka persyajur bat ka mahamjur ka expert committee ba kam ban prian ya kani kemanta Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kira shon jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong uni udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong, kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngen ngat haki babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armet. Dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba, fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.